Kawai kakali sorkar kabadon yu registration number ML not Sun AB iwe ar kendai not kala syak thang ha ka step jong ka khat ar terik leber arjar arpusan kaba penyeng harut surok nong mensong ha ki breu ki bamla ban itho karkum katolong khubor balayo lum lai tho beki pulet na nong mensong outpost kelayo jing tip halor kani ke jing syak thang kakali ka balaja ha kapor kumba lai baje ai min step bat ki pulet kidang thokit ban lap ki breu ki badon kti ban thang ya katai kakali Ini